actress penhun lang renja banwan Syekmal ban aya kan ni ka second prize yang ikiba komen ba ke jingin makaliang ibade ibi khar mau plang sawan wan Syekmal. Terus kibuan ba ki basim benta nadoki cinematographer nadoki ballet makeup kibuan ba ki child artist ba ki supporting artist ba ki dancer ba ki singing te kadai kalat ai kam ai jam ro kawai te lada pisia ki pat ba pion I support ya ka film khasi nang ne chikmat te ngila ken ban pani susu ki film khasi ki baitanat lada pi I support ka film mentag ni sna kat ni lasha lasni ni pen kiu susu kan ni kata ka jing tanat ni pen ngila ban compare ba ki wi ki stiru kan lada ngimio ka jing kersian pot kat no ngin tristam kat no ngin plut kapuar kat no ngin plut bisa hak mio ka jing kersian napi ndai lada pi ai ka jing kersian lada pi ai kata ka jing kersian ka bapura net scam ba hagoi kasi ka film jongi kan sakio bat ka film kasiru kan sadan ha kata kernet ka baong mah bangidan metang gedang ya fight banginyo ya ktin kasi bakan rong ha kata nado ka sarkar kadang persang bangin kata ka film kasi o kata ka ktin garu kan ring kata ka kernet bakyong te lada mangi ki para kasi lada mangi ki national film kasi ni kentiu ke film kasi te haba ki wei ki state jongir kin pai ki film kasi jongi kan sakio gen ka film kasi lada ngisna ka film kasi ka mot ni pen kieu ka ya culture jongi ni pen kieu ka ai jongi ni pen kieu ka tin kasi jongi om tang yang ni simen ndai ni train na benta ka state jongi bro ka wei ru habangi chnai film kasi namar ka film kasi jongi ka represent ya culture jongi ka represent ya ka tin ka jongi ya ka tin ka thilit ka jongi te tangatahi nakaktin nakaliang jonga ngamdani isu ban kran bat ngam ko akran than sihiran nomor ba kapur kala dai bang sedang ya kapur basi baje te tangkatai kuble shibon ya fisia baro ki bawan ban kersyani ni ka film mentagasi naju ki artist nadu ki nongshat nadu baro hinga ai ka nga jing songo iwei pawei ngam dajer ka thanks so ne te tangkatai nakliang jonga kuble shibon kuble hajar ngo ai ba kan ni ka film badau kan long ka wei ka film ka baya yo mentau snam nomor balai ba kat jingpat jonga bagi film khasi jongi ki lahir teng sa sin nga kerpat kham na pisia baro ki baju pet baju film khasi soba banwan pet ye ka film khasi hasan nomor tang ko ngan kana halas ko ngam ko banong ye show ba dalada piwan pet film kamdai ka pop tang kata ga wei shisha lada piwan pet film hasan nama kamdai ka pop haba pi pet ha mobile ru haba pi pet haying ru kalong kumjo hi ndai hasan nama pat kalong ba pia lum lang pia wan lang pi ai ka pisa pi wan pet da ka bor pi plat bor pi pelut ka pisa ka tu ka di ka support kan ka jong pi yang ia ba pi je film kasi pi je ki nong sna film kasi ka tu ka di ka support ka jong pi ba pi wan pet asinama pi pelut ka por ba ka pisa te tang kata hi khubli shibon khubli shajarno ai ba ka ni ka film kan long ka bai sai so bat ka baya yo tang kata hi khubli shibon khubli